Ka jingmih ka longkmie Khasi ban shong khrong da kaba buh ïa ki jingthoh kyrpad jingïarap ha khyndai lad halor ka nongrim ba kam lah die jingdie ha ïew parking lot ka Meghalaya Urban Development Authority, MUDA, naduh ba la pynkynriah na khyndai lad mynta lai bnai, ka la pynlong ïa kiwei pat ban pynpaw kajuh ka apot, wat la kim nud ban leh kumba leh katei ka longkmie. Bun na pdeng kiba shong die jingdie ha katei ka ïew ki la ong ba naduh ba la pynkynriah na khyndai lad sha katei ka ïew hi, ka la ktah ïa ka kamai kajih jong ki bad ka la buh ïa ki ha ka jingeh ban pyndap ha ïing ha sem. Katkum ka jingïathuh jong ki, la ong ba ka rukom buh basa ka long lymbuh bad khlem pynbeit ryntih ïa kiba die jaiñ mar bam la ka jong, hynrei la shu pynmilai lang bad kiba die mar ba pyut kloi kum ki soh bad kiwei kiwei, kum ki soh bad kiwei kiwei. Shuh shuh ki la kam ba kane ka ïew thymmai jong ki ka sma bad kam khring ïa ki nongthied nongpet. Ka dei ka thied hangne hapoh ban ïakheiñ bad ïa kato kaba mynshuwa ba ngi shong hapoh surok. Ka la wan shisha na ka 1 kilo ka la wan tang 100 gram. Hi hapoh surok ba namar ngi kine ki mar ngi wanrah man ka sngi ngi wanrah ki nongrep. Te une u mar rep te u la dei ban ih la long ban kheit ki hap wanrah ha ïew em. Te ka long ta ka ngi ba, ka long ta ngi ïoh man man ka sngi ka ïoh mar. Te man ka sngi man ka sngi shu kheiñ ka, kane ka jingthied jong ngi ka lah ban poi ki 4-5 hajar. Hynrei ngi la lai bnai mynta ngam pat ju cover ïa kata ka 4-5 hajar ba kan long 4-5 hajar nga lah ban die, ka shu buh ka bai thied jong ngi ka long 5 hajar. Te nga die noh 5200 ne 5500 ne kata kam pat ju don re. Man ka sngi naduh ba nga wan rung hangne hi nga kynmaw la lai bnai mynta. Hato ki por ba dang wan rung wan rung nyngkong lei lei te ha ka shisha da kumno kumno nga dang duh hi ïa ki 3000, 2000. Nang la pynduna bai thied ruh kam don, kam ngim pat ïoh te ka bai nong wat tang khyndiat ruh em. Ka la long beit zero. Ka rukom die. Namar ngi ba die hi mar em te ngi donkam shu kheiñ ngi buh ngi thied 2000. Ngi donkam ba ngin die 2200. Lane 2100, lane 2300 katkum ka jingïaid ka ïew mo. Ngi donkam hi ba ngin ïoh ita i bai sngi ong. Hynrei mynta tang itu i bai thied la jong ruh man ka sngi ngim ju lah ban long ngim lah te ban ko ban ngin tam ïa kata ka bai thied man jong ngi ngim pat ju lah da. Long ha kata ka dei ka jingdie jong nga ka ngam pat ju lah da shisien ka sngi ruh ïa. Hi lah ban kyrshan ïa ka ïing. Ha. Ka long kumne ka, ka long ïa ki nongrep. Peit mo, ïa ki nongrep ki ai mar ïa nga mynta naduh ngim ju mlien ïa ki nongrep lei ha jingshisha ngim dei ba ngin shim shah mo kumba ngi ong ngim dei kum ki mar dkhar. Te lada ka poi ka bai nong ka jong ki ka poi 1000 nga hap pynduna nga hap ai noh tang 500. Bad 500 lane 300 katba nga tam na ita de nga hap ïa divide noh ha ïing ka khyndiat khyndiat. Ka long noh mynta ka. Hynrei da kheiñ ïa ka total ka ram ha ki nongrep ha bad ki mar kiba nga wanrah te nga la bun ka sah ram ban ïa kaba nga ïoh siew. Ka long noh mynta ka. Ngi hap ai noh shiteng shiteng ka pisa. Shiteng shiteng ka pisa ngi hap buh hi ba ngin bam ïa lade hynrei ba wei ba kam mih hi long kam tam hi ïa kaei kaei kaba ngi la thied ong mynstep. Ka mut tang ngi hap hi ban bam da ka ram. Ta don ka por de ba kine ki tourist khamtam. Kine ki tourist ba wan na bar khamtam em. Kin wan rung shane shapoh signboard ruh em. Ngi ngim don signboard. Sa kane ka phin peit katai ka entrance nangtai phin peit ïa kine ki mall, kine ki stall ba ki dang shna ong. Phin peit nangtai shane i kum ka krem. Kam long attractive kumno kumno kam long da kata ka ban long kum ka ïew ban itynnad te. Hynrei te ngim nang batai da namar imat ka bun phi ka jingduna. Namar ba ngin da shim point po point em ka bun bha ka jingduna. Te ma long ha ka jingkwah ka jong nga te wei ba ngi dei hi kine ki mar pyut te da ngi ïoh beit habar haba shit haba shai hi te. Namar ki mar ba pyut te kim lah leh slem. Lada ki ong ki bun ki briew nga peit ha ki comments ba ki ong ba ïa shah kong ka ïew kan sa long. Ada nga sngewtynnat bha ita i kyntien ba phi ong ba phi ïa shah kong ka ïew kan sa long. Ha ngi ba long ngi long Khristan ngi tip ba ngi dei to ban don ta ka mynsiem ïa shah. Tangba nga te nga don kein ka mynsiem ïa shah nga lah kein ba ngan ïa shah hato une u mar jong nga u lah sa ban shah. Un ym lah ban shah da ki lai bnai saw bnai san bnai. Da u neh bor eh ruh lai sngi saw sngi. Un ym lah ban shah katta katta bnai kumba ki ong lang ki para paidbah to ïa shah. Pyrkhat lang namar ba ngi hangne kiba shong hangne hapoh MUDA te nga tharai ba phin da kylli uwei pa uwei ruh ym don ba im. Ngi ïa ïap lut hangne. Wat itu i kong iba mih ban khrong ban buh da ka signboard hangtei ha surok ruh. I sngewthuh ba i hap don, i don ka jingkit ïa ka ïing la jong ba im lah ban die, ïa kata ngi ïohi ba im die shisha hi. Ka long kaba eh kan. Ka long kaba eh shisha namar ba ngim don lypa kata ka pisa kaba la don lypa ba ngin bam, ngin ap haduh ba kan da ïaid ka ïew ngi sa siew, kam ngim don lypa te. Ngi kiba bylla sngi hi kumne te ngi sngewtynnat ban bylla mynstep bam da miet. Kata ka dei ka rukom long ka jong ngi hi. Naduh mynshuwa mynshuwa ruh ngi bylla mynstep ngi bam da miet. Ngim, ha jingshisha ka sorkar ka tip hi ïa ka jingjynjar haba ngi die une u marput. Ka tip hi ïa kata, ym dei ba ong ba kam tip mo. Te man naduh nyngkong ki sngi ruh ha shuwa ban thep shane ruh nga kynmaw ba ki ong nga ïa u marput shabar. Em, i marput ki fast food kine kita shabar, ym dei. Kano ka lynti kata kaban khang ïa ngi shabar ba ngi rung lut shapoh kumne. Ngam tip re kata na kaei ka daw bad balei kumno mo ka ba ki pynrung lut shane shapoh baroh kam tip re. Ym lah die jingdie phi ba shapoh te. Ym die te ym die re. Ym lah die jingdie re shapoh. Shabar ban ngi dang ïa die te. Shapoh te ym ïa die jingdie shuh re. Hynrei ym die re. Shu die kai kumto iwei ar te. Sa kaba i mar ïa u malik da kaei ki ngin siew. La jynjar ha rum shane shapoh. Sa ka jingsait jingkhlaiñ rum don. Sa tu lei tang ka lyer rum ïoh. Shit ha shane shapoh lei. Nga lei ba don BP em. Shu kiew BP beit. Jynjar ha. Haduh katno ka jingpher napoh na bar ka shane shapoh? Ngi ka la ïapher bha hi kan. Kaei ba phi i ba phi dang lah ban die? Kiei kiei ruh te shane ym lah die da ki jaiñ ne da ki juti ne da kiei kiei ruh ym lah die, shu bun tang briew. Mynta lei briew ruh ym don. Dang nyngkong nyngkong te. Ha? Haduh ba kim ïa wan kan ki briew na bar phi. Bun ba ki dukan store store ruh dang ïa don te kiba die madan em. Te ki dang ïa leit thied trai store store ruh ma. Ne kumno ne kim tip ne ba ngi don shapoh ne. Mynshuwa habar te long ki briew ki ïaid lynti syndon. Ki thied syndon kan. Hangne hapoh te hap wan kyrpang em. Te ngi te ngi la shem jingeh ha. Te kaba ïing ne, kaba skul ksiew ne. Ngi la shem jingeh bha shane shapoh te. Ka sorkar dei ban pyrkhat bha kine mynta ngi ba duk ma. Nga ong sa kumno kan. Mynta la wan la rung shane shapoh. Mynta ngim die jingdie ngin ïaleh sa kumno pat kan. Don i paralok jong ngi lei la shong sa habar ruh. Te ngi te ngim lah em ban leh lang kumba i ruh. Ka jinghiar lei te. Kumno pat phi kyrshan mynta la lai bnai da sa ka jingpynlong. Shu ïa bam kan, shu ïa bam ja i mluh, shu ïa bylla ki khun shane shatai, shu ïa siew ba ïing. Kumto kan ïaleh, ïaleh. Ani mynta duh ba wan rung shnoi shapoh te poi hap. Ka ong puro ji la palat. La jen poi lak ba bret shapoh mynta. Mynta lei tang ban thied khaw ruh ym don shuh re. Ka bai soh, ka bai mal ki bru la shah ram bun. Dih su da ka ïa kan. Dih te bad shabar bad ne te shi sngi bad shi bnai. Shabar shi sngi phi die katno? Shi sngi te tang sohphlang la ban ong por sohphlang mynno lei ar plastik nang ïa lah dei. Ar plastik, lai plastik. Shane pat da tang 2 kilo ruh ym lah. Ta tu ba tam hap bret ong. Te phi sngewthuh trai na lade kaei ka daw ba phim lah ban die phi rung shapoh? Ba kim ïa wan re kan ki briew. Kin da ïa wan te ong ïa die kan. Kam ïa wan rung re te. Ka mut ha shi sngi katno ka jingduh long jong phi? Ani tip phi lah batai ho shi sngi da kumwei, shi sngi da kumwei. Am tip phi man ka sngi phi shim mar kumno? Katno phi shim mar shi sngi? Ka jinglut ka pisa katno ka poi? Nang batai re poi hap. Ïa kata te. Don ba thied khyndiat, don ba thied shibun. Ban dei ha hi ba dei mal bam te sien ba la sah te ym dei shuh leh. Hap thied beit da ba thymmai. Sien ba mlut re sngi sngi te ba bun ba bret ngi ba die mal bam te. Hangne te mynta la lai bnai ngi la shong hynrei kata ka jingdie kam don re kawei ka sngi ruh ma ngin ïoh ïa kata ba ong tang lait tang kata ka bai thied ruh ngim lait. Haba ngi thied ïa kine ki jhur hangne ngi thied da ki 2500. Hynrei ka jingdie pat da bun eh 600 lane 700. Te ka bun ba bret ïa ka ba die. Bad nangta ruh, artat ba ka mar jong ngi kaba rem te mo, ka jhur mynta ka rem. Lada ngi thied tang kita ki mar ba ong ngin buh tang tu piat ba dukhan uba eh ba kham neh ar sngi lai sngi ruh. Ym don ba thied, ym don ba treh ïa kita lada ngin buh bad kine ki mar ba jyrngam ki jhur mo. Kum mynta lei u broccoli u rem, kum kine ki French bean ki motor ruh ki rem. Lada ngim thied ruh ki briew ki kwah, lada ngi thied ruh ngi bun ba bret. Ka jingdie jingwang hangne ruh mynta la lai bnai peit ha kane ki ong ym la ai ha ko shakhmat dei. Hynrei mynta la ki ong tang hadien ar sngi lai sngi, hynrei mynta la ar taïew ruh pat shna shu buh khongreng kumto. Hynrei ngi kwah kein ïa kata ba ka sorkar lada ka long kumno ruh ka dei kein ban pyrkhat ïa ngi ki mar bam mo ban ai shabar. Kumba ngi la ïohsngew ha kane ba ki ong ba ïa ki mar bam ïa ki mar pyut ngin ai shabar. Hynrei mynta la lai bnai khlem pat ong ei ei ai hangto ha khmat ruh la mynta la ar taïew kim pat shna kim pat pyndep te ngi shem jingeh kein ngi kum ki jingdie ki mar ba pyut kumne. Te ngi kyrpad kein lada long kumno kumno ta ka sorkar ka dei kein ban ai lang shabar khnang ba ngin ïoh ban pyndep pynbiang mo. Khamtam ma ngi lei ba ki dang don ki khun ba nang leit skul leit klas ngi ïoh kein ban pyndap ta ki jingdonkam hynrei ngin ap tang nangne ruh ngim lah namar balei ba ngi thied ïa kine ki mar ruh tang ban die ruh ngim lah. Bun ba bret ïa ka ba die namar ba ki jhur la tip tang da neh slem ar sngi. Nangta pat de la hap shu bret, bun kaba bret ïa kaba ngi die. Te kumno phi lah ban kyrshan haduh mynta la lai bnai phi die jingdie phi kumba kam ïa. Hooid, kata ruh dei dei namar ba ngi pyrshang kein ban ong katba dang ïoh, lada ngi ïoh 200 ruh ngi leit thied uta u 200, lada ngi ïoh 500 ruh ngi leit thied uta 500. Hynrei ka ram pat de teng teng kumto lada ngi ei tang ka bai kali ruh ngim ïoh nei. Tang ba ïa ki jhur pat ki don ki lok ki jor kiba long kumta baroh shi katta ngi la die hangne te mo. Ngi la shong shabar nga lei la naduh u snem 2000 nga la shong. Haduh mynta te ki lok ki jor ruh ki la ïa kyrshan hi kumto ban ïa ai ram ïa ai shah. Ba ong kata ka ram ruh ba la shu ïa dap ram tang ba ngin leh kumno ngi hap ïa shah. Ka lad ruh ngim don shuh ban leh da kiwei ki kam ruh ngim nang shuh. Namar ngi la im ha kine ki jingdie baroh shi katta te mo. Ngim lah shuh ban ong ngin leh ngin thaw lad da kumwei ruh ym lah shuh. Namar ngi la im hangne te mo. Ngi la leh ïa kine ki mar naduh mynshuwa te ngi ong ngan pynkylla da kiwei ruh ngam sngew nang shuh ban die ban wang. Namar ba kata kano kano ruh shisien ba la mlien naduh dang dang te long ngim lah kein ban ong kylla da kiwei ki jait. Mynta ban sngewkong lei te na ïa ong re. Don teng teng ba leit phai thylli sha ïing. Ki khun na ïing la pan bai jingbam. Lada ngim don pisa te ngi sngewsih ïa ki khun. Ngin ai da kaei. Ngi shong ni ruh ong nu slap na ka lyer la lait. Na ka sngi la lait. Hooid. Ka biang kata, hynrei ha ka ïew ba de, na ha ka ïew ha ka duh te ngi jynjar bha te hangne. Teng teng tu ngi die kai tu ar tylli lai tylli, teng bsa khun bsa lok da kata lah sa ngi. Im lah re. Ka daw ngi jynjar bha ban rung hangne ruh. Tu slap ka lyer te la suk ha kata. Ngi la lait na kata, hooid ngi la biang long hi. Ka ïew hi te dang ïap ngi. Long da ba bsa khun ba hap sah ïing wai lei te dang jynjar bha. Ka bai ïing shaei, bai skul shaei, ka bai bam shaei. Ngi ba leit da kali ki briew ka bai kali shano. Da miet dang ym ïoh kali ngi hap reserve. Te dam don sa ka ïew lei ngi hap ïa kjat te shiteng miet kan jia ïa ngi. Ngim don ba tip. Tang tai. Khublei shibun. Kaei kata kat haduh katno kata ka jingïapher kaba phi shong ha surok bad hangne? Ha surok da ong kumno kumno ruh em ba kiba ïaid ba ïeng ki ïaid ka lynti ki itynnad katu ki shim la leit. Hangne hapoh long kine ba la wan khnang. Don teng teng kine ba wan khnang ruh em kim ïoh ïa ka mar kiba kwah ki leit thylli. Te habar ba dei ba la ïa bun em lym ïoh nangtu hangtu ïoh lym ïoh nangtu ruh hangtu ruh ki ïoh. Te hangne ba da ka long tu ba ka mar ruh la long kumjuh kumjuh ka mar ïasei. Te ngi jynjar ban ïadie tuwei la die bun tuwei ym ïoh buni haduh da miet. Ban ïakren ïa ka ïew ruh nong ai phi na ka 100% kaba ngi ïa die jingdie barabor hangtei ha hangtei kaba ngi shong shabar 300. Kaba ngi shong shabar mynshuwa bad ka jinghiar ka ïew mynta ne hapoh kam dei shuh tang 10 ne 5% ruh ka la hiar da ki 0.1, 0.2% hi kein ka la hiar. Haduh ba ma nga lei lei nga shong dukan hangne mynshem taïew lei nga lai sngi khlem bhoni re. Ta ka die jingdie ne ka die jaiñ. Ngi lei lei ngi lei die jingdie bylla shynrang ha jingshisha kumno kumno. Kum ka kum pyrthei mynta te 500 te dei ban ïoh em shi sngi. Tang 100 200 ruh ïoh hi re sngi ta bhoni hi re tang ym ïoh ei ruh ym ïoh ei re. Te ngi leh kumno ka ngi ba kumne. Te sa ka katkum ka jingkren dei ka sorkar naduh ki por shuwa ban rung ma ngi shini shapoh, por ba ngi la rung ma ngi shini shapoh, por ba ïakhih ma ngi shane ruh. Katkum ka jingkular na u tourism minister ba dang bat u Paul Lyngdoh mynshuwa lei. U ong kumno ba shuwa ka November yn pynkhuid lut ïa baroh khoit. Katkum ka jingkren ka sorkar bad ka katkum ka jingkren lyngba Minister Tourism, mo ba don ha sorkar. Katkum ka jingkren ma ha lingsha dei pynlong katkum ka kam ruh, hynrei shuwa u November kumno mynta pat de, haduh mynta pat de dang rung tang kiba shong na ki die jingdie pat de ha PB. Te lada ym pat lah ban pynbiang ïa ki jaka baroh na bynta ki nongdie madan ha ki area baroh kawei ka Shillong, bapher bapher ki area. Lada ym pat lah ban pynbiang, ym dei kein ban ong ban pynrung tang ïa, mynta ban pynkyrkieh rung tang ïa ngi hangne ha PB, hangne ha Khyndailad. Te mynta ka ïap la long kaba noh shiliang em, mynta mano ba ïap, ïap ma ngi kiba shong die jingdie ne ha Khyndailad, katba kiwei kiba shong shabar te haduh kat mynta te ki dang ïa biang beit hi, nga ngeit ki dang ïa biang namar ngi mynshuwa ba ngi shong shabar ngi sngewthuh ba kham biang ka kamai kajih. Lada ki ong ba kam biang ruh ngim ngeit hi re kata, hynrei ka biang hi ka kamai shen ba shong shabar. Hynrei ka sorkar ka dei ban trei ïa kano kano ka kumut leh ïa kano kano ruh ka dei ban leh ryntih kein ïa baroh. Ka dei ban long ryntih kein. Lada kam pat lah ban pynbiang ïa ki jaka na bynta jong baroh, nai pat pynrung kein ïa ngi shapoh, hangne hapoh ïa ngi. Bad ka jingai ïa kato ka pisa 10,000 kam don nongrim re kato. Kato pisa jingai 10,000 em kam dap hi ruh. Kan leh ïa u kan dei 10,000 ha kane ka generation kaba ngi im mynta. 10,000 te phi nong kumno 10,000 ngin mih na ïing shabar ngi leit thied jingthied. Por da leit thied jaiñ Christmas lei mynta season lei lei ngin thied jaiñ ïa ki khun ki kti ngin thied ïa la jong. 10,000 tang ïa la jong hi. Ha? Te ngin thied jingthied ngin siew ngin pet ha ïing wat tang u khaw ruh mynta katno shi kilo. U khaw mynta, u khaw uba ha ki por mynshuwa uba dang dei 8 tyngka 9 tyngka shi kilo ha ki karta ki jong nga ba nga khynnah ha ki por mynshuwa. Naduh ki karta kiba nga dang don nga 9 snem, 9 10 snem bad karta jong nga mynta 30 snem. Mynta u khaw uba 8 tyngka 9 tyngka shi kilo mynta u la shong dor da ki 28 29 tyngka shi kilo. Te 32 tyngka, lai mo, haduh kata u dor, ka dor jong khaw ruh. Te mynta lada ka kam jong ngi kam ïaid, lada ka kam jong ngi ka sangeh noh, te da kaei kein ngi ruh ngin bsai ïa ta ki khun. Ngim ong ïa ka sorkar, ngin pressure ïa ka sorkar ba kan ai pisa ïa ngi man la u bnai. Kam lah ka sorkar, ka lah ban ai tang tu hi 10,000 bad ki 2,000 man la u bnai. Ka tang itu hi te pisa, wat katu ka pisa kaba ka ai ka sorkar kam dei ka pisa ka jong ka sorkar Meghalaya, kam dei jong ka state government katu pisa. Katu ka pisa ka dei kaba wan lyngba ka scheme kaba wan na central government, kaba ngi dei hok ban ïoh ma ngi ki nongdie madan. Lyngba katu hi ka pisa ka ai ïa ngi ki nongdie madan. Wat katu ka pisa kaba ai sha ïew hi ruh, nga tharai ka dei katu hi ka pisa kaba ki ai ïa ngi hangne ruh. Da kane ka pisa jong ki nongdie madan hi, kaba mih na ka scheme jong ki nongdie madan baroh kawei ka kaba ngi ïoh na ka central government, kaba ngi dei hok ban ïoh kita ki, ba ngi dei ban ïoh ma ngi kita ki street hawkers mo, ka scheme kaba ngi dei ban ïoh man la, ba dei kaba ka ai ka sorkar ïa ngi kata ka scheme. Hynrei kam dei ka pisa kaba ai na ka state government, lehse ba ong ba ka sorkar Meghalaya ka leh leh bha na bynta jong ngi hangne ha MUDA, ka leh leh bha, ka la ai 10,000, next kan ai sa kiwei. Em phi, kam dei ka pisa jong ka state government. Kane ka pisa kam dei kaba ai jong Prestone ne ba wan ai Conrad ne ba wan ai u Paul Lyngdoh ne u jong tourism minister. Kam dei ba ai kane ka sorkar NPP kane ka pisa. Kane ka pisa ka dei ba wan hok beit na ka central. Kane ba ngi ïoh ma ngi, ka dei hok ka jong ngi hi ka pisa. U dei hi ban ai ïa ngi. Te ka jinglut hangne katno u lut? He? Wat ïa kato ka jinglut hangne ruh la ai sa ka jingkheiñ kaba u lut hangne, hangne ka market hangne ruh. Haduh kat mynta ngi ngim tip ïa ka jinglut hangne ka market hangne katno u lut, ba bai shna ïa na dong sha dong. Bad ba ong ba pynbha ïa katei ka market, ïa katei ka jaka shong jingdie hangtei, katei ka jaka bam hangtei. Kumno shna kumtei? Long kumba shna ban jaka ïap briew, long kumba shna dara ban ïap briew, long kumba shna dara ban khawai dawai, ban ïa khawai party de. Te katei ka jingshna te kam, katei ka bym long permanent katei, katei te kam pat dei kata ka permanent ïa ngi ki nongshong die jingdie hangne haduh kat mynta. Shna aïu kumtei, shna te shna bha kai, lada ym pat lah pynbiang te balei phi pynrung jubor ïa ngi shane shapoh? Ha? Haba ka market kam pat biang kumno kan ïaid te ne? Phin shu pynbieit ïa ngi te pisa 10,000. To bapli, u bym ju ïoh, u bym ei te, u kmen kein, he, ma ngi pat ba la im hangne pat die jingdie. Ngi sngewthuh ka jingim jong ngi hangne, die jingdie katno shi sngi, katno shi bnai. Ngi sngewthuh em ïa ka jingeh jong ngi. Ban shu pynbieit phi itu bai shana, bai miet miet, bai ei, kam dei shuh, namar ngi ngim dei shuh ki nong, kiba bylla, kiba shong die jingdie ne madan kim dei ki khyllung khynnah, ban shu pynbieit phi tang bai miet miet. Hangta hi, ba ki don katto katne ruh ki bym pat ïoh 10,000. To lehse, lehse ïoh lah ban dei ka fail ka system na bynta, ba dei na ka liang jong ka municipal ne, lehse ka fail ka system na ka bank ruh, kata ka lah ban dei kata ruh. Hynrei ban ong kata ka 10,000 kaba ka ai te, bad 2,000 man la u bnai te. Kam shong ei ei ruh em. Ka la da ka ong. Jingsngewnguh ne pat ba phi alait na slap na ka liang. Ïa u slap bad ka lyer hi naduh ki por mynshuwa ki snem ba la leit, da ki 8 snem, 9 snem, 10 snem ngi la dep ïa shah. Hynrei ha ïing pat de, ha ïing pat de ngi leit, ngi pahuh ban thied ïa kaei kaei pat de kaba ngi kwah ngi ïoh. Namar balei, mynshuwa lada ngi shong habar, lada ngi phliet ïa kato ka mar, lada slap baroh shi sngi, lehse ka rang tang janmiet, ka rang tang 2 kynta, lada ngi phliet ki briew ki wan thied jingthied te. Kato ka 2 kynta em, ka la cover ïa kato kaba ngi, mar da wan ki customer, namar por slap lei lei customer ki kwah ïa ban thied jingthied na madan. Hynrei mar syn phliet mano mano ruh, ka mut ki wan thied beit te, ki don beit te customer, 10, 15 ngut ki dang wan beit ban wan thied ha tu dukan namar balei. Te na bynta ki, dei ba ki thied ma ki, dei tang ba ki thied ma ki tang 10, 15 ngut, ka la cover ïa ngi te. Ïa kato kaba slap makna baroh shi sngi. Hynrei ka bai nongsi jong ngi pat de, ïa kato ka 600, 700 shi sngi pat ngim duh kan ïa kata. Hynrei ban ong ïa u slap ka lyer ngin ïa kren lei, ïa u slap ka lyer ngi hap ban ïa shah te. Haba ngi bylla te ngin hap ban ïa shah te ïa u slap ka lyer. Ngi hap ban ïa shah ïa ki jingshit ïa ki ïa baroh khoit. Kata ka dei ka jingshah. Ban ong ban shu ïa shah ïa u slap ka lyer na ïa bam ja shuh. Ngi hap ban ïa shah ïa kata. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.